Ki pulit ki la thwet ïa arngut kiba suba don kti ha kaban pynïap ïa ka Omeka Myrthong. Naba ïa ka met ïap ka jong ka kaba don ïa ka dak mong la lap na Umiam Dangshen. U DIG ka Eastern Range Meghalaya, u Davis N R Marak, u la ïathuh ha ki lad pathai khubor ha ka jingïalang kaba la long hynne ka sngi ba ki arngut ïa kiba suba don kti ïa kiba la ïohi khatduh ryngkat bad kane ka lanot ki la phet rieh. U la pyntip ba la ïoh pdiang ïa ka jingujor jah briew ha ka 3 tarik mynta u bnai, katba ïa kine ki runar la ïohi khatduh ha ka 26 tarik mynshem bnai. Now, this zero FIR was initially registered after this unnatural death has been established. And so once this case is registered, Lumdiengjri Police Station will take it up because that zero FIR is being registered and it's been transferred to Lumdiengjri Police Station. As of now, however, unfortunately, those two suspects who were last seen with the victim, they are absconding as of now. So we are trying our best to find them. U Myntri Rangbah barim jong